program ski bangannya don rengkat nang pi nakapor syakapor habana pek ke ketika moto ke jongpi light truth and wisdom ke jing shine ke hope but ke jing nan ke jing start ke jing syampam nga shua bangan room ha politics shua bangan don kti but ke voice of the people party ngadon ke background ke banga trei ha koi ke sing bangai ke commission but kata ke World Vision International ngadon ha ke sing kumbakat kendai teli ke SNAP banga join ya ke sing shathi shapo Chennai ke badan South India berha ke por ngadang kena benabang let chitai ngasyak bensyak ki kam ki bakia but nakapor shakapor ni judon ki devotions how office must step but shathi ni jurwai ba ka tu jinwai ke banganget bun da pleng ju PPP open the eyes of my heart Lord ngan chu dwell kendiat ngan chu puson kendiat itai kyntien hakapor bangadan shatai hu arhajar iwei arhajar ar nampak da snutu ya kita ka jingmut jung kita ki kyntien open the eyes of my heart Lord dai tat anda ngayo transfer ban chimti ya ka kam ke jonga bat ka World Vision syakate ka than mokun ro ha ki ki por ha pang apoi sitai ka mokun ro ka ka than ni ka block ka basak din ta bat habang na puson ye itai jirwai bangi jurwai man ka por open the eyes of my heart Lord dangala poi sa mokun ro nga snow to ya ka jimut jong ta ka kyntien play ye ki khmat ke download ke jonga atra bat habang syakri bat nga ai ke syakri ke jing syakri ke jonga bat ki parlok ki jonga ki bla dedicate ki bla len ye ladi ban trei ban penroi ban nyerap ya ke jinglong ke jingman ban kentil ya ke jingim man brio jong ki brio hangte po mo penro nga so sloto ya ke true meaning jong ka tu kyntien open the eyes of my heart Lord play ya ke download jong ka khmat ki jonga barabang ay rap ki khon hap ki jongi sitai nga so sloto shisha ka ai kata ka jingmot ka ba utu nong ruai uthaw ya tu ka jingwai bat hagani ka por ka manta abang apet ye ki nong hikai ki humanize ki blarwai ki ki jirwai ki sultanat ki snuthiam ki jongki barabang apet ye ka dur khmat jongki ni ki khna nga snudei ban ong tang ka ni shikanti khamtam ye ki nong hikai ka motu ka jongpi ko mangalaong ye ka hok bat ka jing shempang to at no say ni way ba ublay un play ye ka khmat jong ka donot ka jompi khnang ba pin pet ye ki khun hap ki baret ki jompi with a compassionate eyes ka mansim jing slolan namanta jongki ki kme ki khpa ki la pha ye ki khun ki jompi bandon ha ka ni ka school ka jompi kumbong iwe nongkren shakhmat bakani ka la dai ka second home ka yeng ka ba ar jongki khun ki ti jongki kani ka khubor ka let shaki nong hikai kinong penyat juga ni ke sekolah bahaba pi shimti ni ki khon bandon rengkat bat pi nado ke por mestep hado arbije lai bije kini di ki pra kenta bakini ki khon hap ki baret ki wan ban pelut ya ke por ke jongki ha ni ke sekolah ke khubor shi kinong ikai ke dai pet ye ki da ka mensim ka badan kita ka mensim compassion I empathize with them tang namar bapi day ke kamram ke jongpi ban empathize ban ay kata ke empathy and rei pet no igini ki khon hap ki jongi da kata ka mensim ke snowlam ke balong compassionate kum penikai try nong pen em jongi baro bahabang iwan chikani ke school no hikai kinwan da kata ka jing shempang bakat kum ke jingya jongni ke juk ke bamanta ngin pendon kami ke jing start mentan ni ada ban inaugurate ya katu ka smart class ngadap da men save jing dokumen habang yu ya katu ka board ko don tu tang bode shusneu bo bakam don ka lai imes khamla ban ai ngai yani ka demonstration ya ke ai ki kamba bakate ka smart class kala ban le ban ngai scam baka jingdon jo ka smart class santai kan wanra nani kan senyang shibon ya ka puli ka puti namenta kini